Kubli pi barong ipriang sophaya pi syakawi pat kebenta jong kerempe. Benta kasi ngi dan hang ni hasnong dan kasi ngi wan syadu syani ban sam ya kacingya lenti jong ikong pidalis tado ibilong ibay na kiru kentai baseng ya kakam la jong kata da kabashna jingshna da kabapendon kam ya usiet bat ya kish ing so ki babon jan bat ki jingshna jong i kilong ki ba compare ha ka ba bon na kini ki jingshna jong i shna da kakti krem da pendon kam da kinu ki machine na ni ki tiar ki machine ki ba i ju pendon kam hakikat tu kat ni ki tiar kilong tang ban ot ya ki ni ki set la ni ya ki jingdon kam ki ba i pendon kam ban shna ki ni ka tiar bat bangintip kam nia ya kita ki kam ki jam ki jong i ba ki we ki benta baro ali ngin ya pat ayu i don ban sam. Banting kai ya ki jingi kai ki baki kime temen ki kepat temen ki ai hangi kilong ki jingkerku habangi pendan kam hok yaka bat ka jingya lenti ikong pidales tado kalong kawai na kinuksa habangi kren yakata ka benta ikong pidales ilong inong sengkam lejong ha ka ba ijushna bat penwandor ya ki tiar babon jan tang da ki siet bat kish ing so Kai ka ba kam kerpang haba pet ya kini kitiar kilong ba baro lapan wandur hida ka keti bat lat no tang ban ot katu kat ni kitiar ipen dan kam da ka mesin kong ngi yo iba kakam ka ba pitre kalong ka ba kam iper man pet ha ka ba pipenam kam de ki ing so bat ki siet man shnai ki jing shnai ki babon jan kindiat kong ka ele se ka ba ktik jing mot ya pi ba pin jam sha ka kam ini ki kam ki banga shnana du menshwana du nang rid ingala sedang bantumui kini ki kam lamba da ka jing ai kai dai ime ijungi menshwamo isu shadi than kita ki jing khat nyot tengah nadu dang red ngala persyangum kini ki kam ta hadu menta bangala he bat ngala san bat ngala perkhat ro ban long ki kam ki jam rum don re tengah la sedang ni ban shna kum ban lek training shuwa le training ban ngasla sedang ban shna kini ki sentiu kini ki jingbu apa kaying kini ki bisyang ki kerja kam tu ngada lek training markat bang dang lek training long kete ka kam kadang yat ken ngadang yo kita ki sap kita ki jingnang ken ko ba pi ong kong ka jing sedang jong pi le si kala dan nadu pidang rin na ka jing kai jong ime ye jong pi mo but ling ba ki training ki ba pila lek pa pila nang yo shu ki jingnang ki jing tep le si ki bud mo ban thao shu ek batumai te kong ki ek jing thao ki ba pi jushna ne ki sit ba ish em so ki bang shana ne gini ki sit ki de kum kini ki so skor ki jing dang bat ki jing yarsha bat ki jing bu sentiu ki ne ki sentiu pisang ki kriya bat ki clips bat ki jing wa kai kam tu ki jing wa pardai tu kibun ki banga panon kam la kini kisik ken bat kini kising so ya ki sing so nga pan kam kom no ban ai ha padang utu ndang la shana utu jingdeng ni ai bit daw so kan jaw so bam pu ro bane o ba ju long kom tu original hu so kini gi bangi panon kam tang da ki so gi bala he ken gibala ngi la that terkong bat ngi la bu ya ki gitu pat ngi bu lagi senam rum leler gitu iso giba long original bet ngi bu kita kiso kamot ban pinya sno e kini ki jingdeng pi kunal kam de kini ki shing so so bat tri bat ni ai bat ka flip ken kini ki
Ishna ki tiar nadu ki jingbo kai hayeng, hadu ki jingdeng kum ki kpieng bat ki kaila, bat kum ta ter. Haringkat bat ban pet yala ka yeng kasem, ijuting kai la ipor ban shnai kini ki jing shna, bat ka ei ka bas ngotanat kalong ba ilayo ya ka jingi kai, nadu dangrin na ime iet jong I, ban tre ya ka ni ka kam. Kong pila don lah kan dekat senam minta lah bun senam. Lek si nama kamdon baik ke bentah kan dekat jingya lenti ke jong pipa pila kan dui ke jing ye. Ngatrai pinum la alat na kata mo. Kan dia lek si kong ni pai sya kata ke bentah. Hai kini ke shpos senam ke palayat. Ke jing ye ke pila haban ma. Kajing ide kini shipos nam bangaya nang basadang ide kade ke yau hiken long ni jing ban kayau kumno ken ladang senaro kum ha ken ngalik di kini kitiat junga mo ong dan dala perkat ban ngel ngala senam ngel ta ngel sedang di suai selong ha selong bat ha kiyau keleng kiyau ngalik di kini kitiat ya don pat ka yau ka ba ka tu ka si ka bangila bendi de ke subiang hi dan pat kasi ka bangim la ju bendi pat ni ra no saying kita kitiat kalau kau bah ban penyat ikini kita, pada saya kata kalau kau nak kijing kijong pi bapin pentelun ikini kimal kita pila asna ko. Tihin raya hakan ukur kompat pi persang ban penyat ikini kimal kijong pi. Ikini kimal kijong nga sedang pan penyat daki ngali simbenta suai ki exhibition. Dan ban nang tu exhibition ngalayo I gitu kila one page kila tet gitu kitiat ya. Ki order ban ki am simro yang amu ban sena shishu kum kini kitiar long kisi tenat ke ban sena kum kini kitiar ba pandan kam da kisi long yangi long kibun ken kisi sawe de long kiti kisi kim don te long kisi tenat ken ban ni kum kini kitiar se bat ngali simbenta ki exhibition kum tu ngali simbenta ban peniat kini kimar ban peni gitu gimar ba kilong kita gimar kiba long kiba kampalai kengo hoi kini gimar kiba mangangasna bat naging tai ngele sim tai exhibition de yang tai long gimar jonga long kilayat ken Namar pi ong ba kide gimar kiba shna de kisit nanget ba ban yo ya kita kijat sit kiba pendon kam ban shna pinha ban jit kerpang le si lani pinha ban oshrong kerpang le si kat ni por pishim kom nadu ban jit ya kisit hadu ban penwandur le si kumi khaila ibentam kat por pishim kom ban penwandur kita ini gi khoila ni sedang shwa ban pek ikiti gisit kino giba long ni pek shwa da ki senem ken long shubu mta uba arsenem ba senem ni pek shwa kiti gisit uno balong ban sina khoila kum gini khoila lada pisna ru uba bun senem ru mlong ru tu nang ken ban panondur e khoila ndang ila sim umtu uba arsenem e sisnem umtu e sim utu ba panan kam bang sina ki khoila ken ban panondur ban ngelong kumno ban adu ban senaro kila wandur kila dan de usik ubab hatamo kemudian sulah ham slam kendiat lu la jenjang la jenjang ban lu ke ho kong yo iru ba pichu ai kini ki training prepare am tang ki long kumela ni ki samla kan thai henry wat ki kana shin rang ru ki wan shapi ban shimi ki training ha ka be de ban than ki jing than ki prepare lingba kini ki jing shna ki bishna mo de ki sia kin tiat kong ya ka jinya linti ka chong pi pa kum kata ka no hikai mo ban ai kini ki jing hikai ki bobun nama habang sen ya ka kam la chong ni long ru kum ba ai lat la ni play ka lat ka mai chok po ki ve ru ka jinya linti chong pi ko ha kan ne ka jinya linti jonga ni ai ru ki training don location rang ki bawan ki tiki ikna semblai ki don kam don jamo bat kilung kemiru ki wani ya kan ka training ka ba manganga ai
te haba pi pli kun kini kila kong ban ai kini ki training la ki workshop hato ka don da ka kinja program ka ba phisha khat sobha ne phi don hi da ka training program ka jong la de shi ma em kan ne ka training ka ba ngilet ki ba ki chu khot ke ni khot ni na ki obvious man anang kong nga ai training chua hang ne ha Hasenong haki SSG jongga office na po NYK ai training ki ban menta ki ne ki sinem arajar arpunru nga alet ai training haki senong hi nan ba ka office jongga FMC lamba e bapanyo e sar Samuel ban e sar per kata training ka bangal ai haki man lagi senong Ijulet ru nakaway kasnong shakaway pan ban ya ki jinghikai ne ki training amtang ya ki paralong kme henry ya ki samla kan thai ba chanrang bat ki babon na kini kilala ban seng yala ka kam la jong kamot mentah bakat ni pila ai ki training ko kini gitu ki benai ki beladep da baro si benai ngala lai ai kini training kumba saushno ngi social ki babon kila ban laki kita ba per ho ibun kila tang kilong kami ho don ki cenrang don ki kena sembla de mentar ki longgi sedang trei ken ya gitu ki bangal ai training de mentar ki la sedang trei la pentri ke tu ke kam ke jungki akhirnya dia ko ni pa ji ka bitale se nitip bakano no ka kam habang isda midon kam ya ka jingkersan la kalong ha ka pisah ka tingka ne ha ka jing ai men siam ru de se ka jingkersan ka pa pila siam pila yo ha kini ki lentia jong kini ki spos nam ki pala ya ka jingkersan ni ka kam tam ka jingkersan na po ka jing kasem jungai ken nagi kun gikti ban naulok ba ki bahaya ngasem ni long ki la kersan yang ki penslur yang ken ya kan ka kam ka ba mangangalen atau pila juyo bentane em na ki kinja skim na ne ki kinja jingera ba kasorkar ka dan ban ai mo atau pila juyo ne em kum kita kila jingera ba le sila da pila yo kindia le si pila ba tairu nama le si kindan bol ki ba pe ingi ne ka puar ki ba le si don ka jing tu la ne ka jing angnot menteri company ki cai tam hindre kip tip shanu pa tam wat la le si pila ba tai kindia gajing yarap ka bangayo arlong ka skip na ka po jong ka PMETP ngalayo bat mentah hadin ka to ka senyam ngalayo biang saga we ka skip na po jong ka na po jong ka pran ngalayo biang nga kan turu ya kini gi bom dun kam dun jam no ba ki non kilat kelenti mde ban kerdu lat ken ban ongkino gi kam roba kimde ban sangi sitengon ti kide ben yai bisa kamal lada ki kwa ban pli kita kilat ti kim yo kata ka pisa kan ka roba hable mi shapo pismo kam tam apo DCC ki yarap ken kom ba no ban yo kata ka skim jong ka PNHP mo ban le register shwa bat kin airu kin kata ka yarap ka simpor hi kumba untuk lai banai so banai ka simpor hi ban yo bat napo jongga peran de kam simpor ne nama napo jong peran de kijit hina po jongga ne karib hoi kijit yang aban yo ya kata skim kat nu kalong ka jingirap kong haba piyo kum ya ta ka jingkersan nama kum piyo menne ban penya yo ki mar kalong ka pe te lada hab ban chu no kum no long ban chu lut no tang na pla klem dami pat ka bainong kalong ka ba ban tre ka kam te kat nu ka jingirap ka ba pipi so pila siam len ba ki skim kajing yarap ka banga yo na ka PMGP ngasim arlan dengan layo ban senaga kaying ka ban senaga gi ho ban bu gine kina gi mar ban sena de ta ban ngala sedang ban pit kini gi tiar gi mesin da den ta kalai ya kisnem na mar ba ka ying ka barit ngasena hadin ta ngala yo biang na ka skim na po jong peran
dengan ngalak shena biang kan ka jing ka banga shena mentamu ngala bo pat kan ka cakap ai training kala kam he ka la kam he ka ngala kalong lada don kinong mana training ro ba ka ngulong kala biang ke ho ban ai training ba apa umud de kala long ke ban ai training ngala kalong la yo kan ka cakap ai ka training la yo ro ban ai ka training ka biang ban ki men tan ngala yo ro ki mesin na po jong ka bom mission kum kita ki la aji rap kan ngala yo ban kam kum kino ki chat dan kam ban benar kam haki ki kam shna atau ki machine ot ne ki machine ot bat ka machine ko 3 bat ka kum kita ki drill ki ba sem thliu bat ki kurat ki terne bom tu yo Henry batam pi peno shrong me dekati namar kita ki de tangge ki syang ki kriya ke long kum kini ki jingdeng dengi pandon kam be dakti yup him don reki e mo ke am don tiare kum kini jingdeng ni pandon kam be dakti pat ka tari mentah ban peniat yo yakini ki mar ba ishna kalong ko na ki jing e bakrau ki ba iya kendu Henry hapdeng kita ki jing e ru iju persyang ban wat ya ki lat gelenti ban yo ya ka jing itu ban pen i yakini ki tiar leng ba ki exhibition bat ki yo ba pair pi om ne ba pi sham jing e ba ka ban peniat yo Henry pi om ru mata ba ki bun na kini ki tiar ki pishna ki de ru ka pishna be tang da kti kam da penat kam da ki tiar la ne kini chat ko mo ki jing e pa ha ba pi shna kini ki jing shna pat ko man kum kini ki por lior kini ar ni shem jing e ina marba ladangi shenaro namar ni bo ro no lamda don jaka de kishu put kin gitu gitu de nang ta menta pat kini kisnem ki ba menta de nyelayo ken ke yeu man ki por nyelayo kini ki yeu ki exhibition namar kim jukut re ge nyelayo ban panya yeu ken kini ki tiar ki jungi menta de atau fidam da ka jaka ka ba pihak ban bu kerpang yakine kumu nama de ki sit lese don ki por ba kumu pi oma kambiang lese kasngi ke ai yo ki pon atau fidam da ka jaka kerpang ban bu yakine kumu ni don ka jaka kapang bang ibu yake lada imbu re jaka kapang roba kimlonger kitu kitiar ni haban bu jaka ba ni bu kerpang ken ban bu kum kita kitiar dah kan ka por pat kong ba ka biang tamban lese ban le ti yakini ki sit dan ban de body ki sit mo ban penat kam nam ta ki tiar ki ba pishna Baba biang ni de kapor ban liot gini kisit depat kapor telang kapor telang de long don ru selam mo der kum por liur ni por telang de ka biang ban ot de ni mentapat ni pedem yang tu sen ban kenang bon laj ban bam penyut bam petu ke kunto de mentar nyala le treatment ke nyo set pensiona gitu kitiar ko pihak pedem ya pedem sa shena kamut namar kitnya lada le kamta namar kitu kisik ki la biang te kim bam kurun rem tu kimiong re kini selam lada phi le treatment yang tu sen aduk menta ko ka lumut tare ki kana ki ba phi la yo ban ai training ko ta ka basu antat ke ni se ki peru ke kil apoi ke nya ki rupun yo pomot de labun la yo kita kong nama pilong kerja kentai kau ba pet ya kayak kasam jo mak ya ilo ikut kumnu kong pipati ya kapor ke chong pipat haba pihak man long kata kalong kami ban pet ya kayak kasam kumju ru ban tre ya kini kijat kambat ban le ai ki training repair keleng ya kan kapor de
ni hab batte ken long ban shet jing shet ni hab bu da kapor ni hab ban stet ken ki kamo ni hab ban stet da ni la mentangi telong ban tre ken ka kam hayeng dang ni hab la dep kloi tengi tre kam la jong long ne ka kam jengi ngi tre bet ada ndala dep kam bat mit bersni tre kum kini ki kamo ada de ka por ka bangi lek exhibition kum tu ngi lek sabar bat ni hap tre bat mit bersni te ka kam jengi por bangi lek exhibition tu mo ni hap baru bendu thia du dem ke namar ba la dangim lek kam tapat na ke mo ngim la ban pembiang apa ka yang kasem mo hap da tre stom hi nama hak nang pate ka ko la dala nang tikala telun hi ka kam be kindiat kong to batai shu sa phangkin ki jingshna ki jongpi kong le si inu I jingshna na pedang kita ki tiar ki baki jushna I baju biang bha ka yo lani I baju ban bha ki order ke ka papin long kerpang e ki ni ki tiar ki jongpi kong gitiar ki ba ya yeu ha ki ni gitiar junga kum ki ni ki so skor ki jingdeng hi ki ba ya yeu ha so skor ki jingdeng ki klip bat ki jingra sentiu ki tai ki ba ya yeu ha kum lu pat phi bo dor ye ki kong hatu ki shong na ka exhibition ka we ne pi don da ka fix price kum ki on ne pem mi bo dor ya ki ladangi le sha barri kum ju sha dal hi sha Gujarat nilai penper kin ka dor namar la jengai hoi kum da ne ha kini kitan jongi hasilong e long hapan duna kin mung kini kitia bat lada don ki besim ba ki ba order kam tu ki ba sim ban di dukan ni shu ai hostel ki khnang ma makir kin yo nong ken hoi ko hoi ko mo ki omo kitia pi don le kitia ki ba kap tu kat ni ki long kham kerpang pi ai ri ni ki wholesale ki e ko ma ki ong pa pi pen ya yo ye ki bun sin ha ki exhibition Hendry hatu la ne em ban order online ni ki kum bakala ya ke juk mentang bun ki la shu order online be ki hatu ko don em kum kata kala pat lada don le si ki ba internet ni ki ba kwa mo don kami ni ki tiar ki jongpi ya ki por ki bela dep de ya ka online nyimpat le kin mo ini ki tiar jungi long ki mar ki barit deng sim jing e kin ban le ya ka online na marap hap siu tak kin ya ka online de ngi sim jing e ha kin ban le kin ka online de menta syak hamat pat ni la presyang hi kin ban le kin online kin mo ada nilai pat akan online yo le sesuk temu nyimpat tip nama ki bun temu menta kala ya ka juk kum ta ba ki bun ki la shu pinya ki tiar ling ba ki ki rensan ki ba pian kendia ku kong ni pai ka benta ka ba ko ba pi ong kong ban pinya ki ko no ka kam don kamban trishton don kamanya isha bat ha pedang kan ki suppose nam ki ba pila ya pila ban kendu ki jing e ba ki jing jar ki ba de si pa mo pi pin so thu Hendry hatu ki ki jing angrut ki jong pi pat ma ka benta alabai syakmat hatu pidang kwa aman peniari kene ka kam ka jong pi ki pat ki benta le si ki pat ki jaka ne pidang kwa ban don daga jaka kerpang ban shu eye training like no ka tu ka ba pi syakot ken ban shu eye training be ka we ka jaka ki ki le si ki jing angrut ki jong pi ki ba pi don nam ta kalabai jing anut jing anut jonga nam ta kalabai pat long ka ne ka kam jonga nang kwa chuchu bakan he kan yar kan kan ka kam junga mo kene ki sinem ki bala de bro ki long ka ya ji tang balong na kwa chuchu bakan ki chuchu kan ka kam ka junga ka bangat trai ban na kwa ru ban ai training ban yarap ya ki nuki bum don kam don jam ho manta de long la da le school ru ba kum kini kana semla le de don kam don jan kim yo ken ka ta kam mo de ki tu ru nga kwa ke ban ai kam nga kwa ken bakin training kum kini ki kam ken nama ki babun to momenta sikila dep ka jing puli kin re ka kam kim yo tena tre ka la long ka jing to ye ki kong ka khubor ka chong pi le si ka ba phi kwa ban ai na ka benta ki le si ki para samla ki ba pe ni ne ka pol le si ba don ni ka jing thu ban tre kum ki ki jat kam le si ka jing ai ni sim ka chong pi ba ka khubor ba kulum chong pi na ka benta ki pa lo pe ni
akan por ngai gitu ngai mensim gitu par lok ki pe akan ka por bat kano ka kam ka ba ma pi sedang ndera ban kan randen roya syakmat ada don kino gijing roya syakmat kino gi kam ki ba ma pi sedang lamba da ka berit ipoi syaka ba he lamba da ka jing yai lente ke jong pi nama ini jing sedang ilong hina ibarat kamu judan ke jing sedang ka ba sedang baik nakabahe mo ihap sedang siya ibarat manin sakiw kendiat suki pat siya kabahe di ngikit blok ke riang kong ipi pinang kiw ha kanika kam ke jong pi bat ko mapi amnut mo ko pinang laman pinya kanika kam siya benta ki babuan pat nakaliang ka di kin kalayan ko mai ko play ko ke jong pi ru ko itu ngaruh ngai ko beli sibun ka jengwan jong pi kana ka senong jong ngai ko beli ru yai kong yanti balai nomor pun ye pi mo pi la yo ban kentang ya ngai ko beli sibun bar kum je ru ya kana ka tim jong pi bakane ka tim jong pi kan long pan ya syakman ba pindan bar pora pedang kamet ka bakoi ba khia ko beli sibun ikong pidal stadu inget bangidei banlong ki baslur ban pendon kam ya kasap bangidon compare la ilong ijing persang ibarit tam henry da ka jing minot ngin yo ya ka jing jom te palok kum tu ngiyo sngo ya ka jingya lenti jo ikong pidal stadu hooj kum ba ila patai mo ki jingya lenti ka jong i ha kini ki suppose nem kam simla long ka besuk la ka long ha ka ban penya ye kini ki mar ne ban leche ki yogi ba per haringkat ban pej la ka yang kasam henry ila bati ya la kapor bat ila persangkat pala ban pentulun ya kanika kam bat idon ru ka jingtmu banang yo ban penya su ya kanika kam te palok ngikit bok riang i ba inang la ban poi sya kata thong ka ba idang angnut na ka benta ka lawai ka jong i bat ngikirmen ba inang poi na ka ka kerdan sya ka bai pat ha ka bai dei bat ki kam bat ki benta ba per jong ka kam ka jong i bat hadu mendai syam ya wat pi ha ka bai pat ka por kublei pi ba ro